Hapdeng jung ke Pacific Ocean lakom nomno 8,000 mile banpoi siya ka civilization ni kasnong beriu kadon kawi ka daulen nong kabadap deki mau hakadur jung ki kli bat ki bahe sudah kini ki statue kimdei tang ki statue Henry ki pet bat don ru ki banget balai ya ki hang ni ban maham yangi kani kadai ka Esther Island baju tip ru kum ka Rapa Nui ka Esther Island kadon haki benta jong ka Pacific Ocean ka bahap jong ka ri Chile bat ka jengai la kumno lai hajar sanspa kilometer napo South America kani kadolen nong kalong ka pakenja baha bat kadai away na padeng kijing mayan ibakraw tam haka history ka jong ubriyo kidan kumno khandai spa tali kini ki statue mau kiba ki khot ki moy hakaleng jong kani kadolen nong but way statue ukya la kumno prapo ton but la osrong ya kini ki mau nakajing janai kabapaka baha but kini ki statue ki pai shapo jong ka island kum bakipet ya ki brio ki bala imteng hakani kadolen no Katkum kajing ya thu jong ki historian kani kadolen nong lawan buhay shnong la kumno hakisnem khat arspa edi kawi kajaj benreu ka barit ka bakhat ka Polynesian kilawan bansa bat bantau ya ka imlang ka salang ha kani kadolen nong bat kila o shrong ya kini ki moy statue man pendan buram ya ki long shwa man shwa ki jongki Henry Kensan kawanja ka jingja ka bakhala kini kisdang ban ot ya ki ding jong kani ka island kisdang ban punjulor ka jingdon ka jingem ka jongka bat ka khama kalasdang ban wan hapdeng jongki kani ka civilization ka penjulor da ladi ya ladi hi bat kani kadai ka jing ya tu khana ka bolong pat ba ka bangila bantip Henry kumno lada kani kam dai ka jing shisha pet bnya yakini gi moy statue kimdai bakidon tangga khli Henry kidon yakamet kabala tap syapo jongka khandau dan ru na padeng gini ki moy statue ki bajrong hadu laipo phot la o shrong ya gini ki statue na ki volcanic rock ne na kinu ki kinjamao ki ba ki ba syam hakajaka jong ki volcano bat kini ki brio ki lapanan kam ya ki tiar ki ba shim ladai bandan bat hang ni ka jingmayan ka basisha kumno kilapan ki ya kini ki statue dan syaka haka to kapur dan tiar balasna de kinar bat dan kinjamarat ki bahe Henry kilapan ya kini ki statue da ki spa kilometer ban poi haka jaka bagi day ban yen dan kinongwat bnya kiong bakini gibrio kilapanan kam da kitelai ban penya ya kini ki statue badon pat kibaong bakani kajing batai kam ya hap namarba kidon lapadeng ki statue kibalapan yang hakata karukom hakaba pa physics ru kamla ban batai
Kini kijai ban rio Rapa Nui kidan ya ka jinget ka was kemba ha ka kenja mensim ni ka kenja bor ka baki khot ka mana kani kalong ka kenja bor ka bala ban ai bor ya kinu kitiar ni ya ki brio ru kumju kat kum ka jingya tu khana kini ki moi stashu dan kam ya ki ban ra ne ban kit Henry kila ya chi da ladi da kita lai Henry da kenja bor da pela Sngu kum kamla ban long dera Henry kum kini kijat kana la yo sngu na kaleng ka perthai ba yaki mau la penya klem ka bor jong ki machine ba yaki jing tei ki bakhrau la tei da ka jing janai ba da ka jing paka pabamla ban mudur hatu kani ka dei tang ka jing jarang khat ne ka dei ka jing start ka bala jano nang ta kawan ka jing kala ne ka jing khalam haba ki European ki wan ban poi ha ka ne ka jaka ha usnam khan nyos pa arko a kila syam ba kila lam ba ka ne ka jaka kala jat ki stashu jonggi moi kila khalam ka khando kalengkha kala senjor ki brio kim dan chu Henry ki sakhi ki peni buka shnong kadang don ye ki jing don ki jing em ti balai ka jon don ki ba om dei ka mariang Henry la don ki ba le kala ban dei ka jing wan tan marau ni ka jing pang ni don ki ba na shabar ne kini ki Rapa Nui ki tip kaba om dei ban tip bon na ki brio kim tip ya gane Henry kini ki moi stashu ki don ya ki khmat ka koral ka bali bat ka pelo khmat ka bayong haba ki ong la dabu ya kini ki khmat kini ki stashu ki wan ban im ha ka jinglong met Henry ha ka mensim ki da bat ki pet bat hang ni pawai ka benta ka bakham khala dan uweru umoi stashu uban pai sakaliang jonga duriau baro ki pai lut chapo lakumba ki da ya ka ne labu ya ka kabalaburi hatu ka Esther Island kam day tanggasnong Henry ka day ka experiment kabla pendan kam banwat jingtip hakipor barim pat ondaladap la pendu no yaka ki stashu jeng ki moi hatu kim day ki mau man pesak jikan mau hatu ki day kidang la no yaki tamano remano ban penken mau yangi bangi julong ki bala bande shibun ya ki Henry ngila kelet no ti hakawi kapor ada pipet biang ya kadur khmat jong gini ki moi kili ya ladi hatu kidai tang ki jing thau jong kapor kabala le ne kidang yai pet kidang yai up yangi bangin ken mau Lara pismo tunat yaki jing itu hana kibaburi subscribe ya ka jing itu nomor bun sin ka jing shisha kalong kaba maya kublai shibun